Kani kadai ka All India Radio Shillong, ka khubor ban pule dai Alvarin Karwanlang. Kimat ki bakongsan menta ka step. Ka Election Commission jong kari India kalapan bet ban penlong ya ka special camp ka ba arsni haka pra bat khandai tarik ulber kum ka jipen kre na ka benta ka election Lok Sabha. Here ka jingtray kam ka scheme Prime Minister's Employment Generation Program PMEGP haka jala Meghalaya bat ka way na kidaw ka long namar ka jingtlot ki bor panya so lingba ka internet. Ha Assam ka jingyap ki brio nakabadi ka kyat snew kalakiw siya ka lai pusaw ngut. Ki khubor ki babnya. Kum ka jingpun kriya nakabenta ka jingjit nong mikmat thamay siya ka Lok Sabha ka Election Commission jong kari India ECI kalapan bet ban penlong ka special camp ka ba arsni haka prabat khandai tarik ulber. Ka jingtmu ban penlong ka nika special camp kalong khnang ban yok penrung kerteng ya kito ki badai ban yok tap vote henry ki bamdan kerteng pat haka electoral roll ya tu chief electoral officer ka jala iba Frederick Kharkongor haka sni palai baladap. Ya menta ka jingdon ki nong tap vote ha barok ka way ka jilla ka long khat pralak khandai ku 8,000 hnyos pa khat nriungut. Layathu bayakani ka special camp en penlong ha barok lai hajar shispa andru punyaw tali ki polling station. Hakitay ki arsni ki booth level officer kin don ringkat banyarap haka ban pendap ikikot kisla ki badon kam ya kito ki bakwa ban penrung kerteng. Ki booth level agent na ki seng san perthai ka jalaru kenya don lang hakitay ki arsni. Tang ka jingdan ya ka epic kan amyarap haka ban penyo lat ban late tap vote. Henry ka long ka badon kam ru ban penrung kerteng yalade haka electoral roll jong ka polling station. Katnat election kala sedang ru ban penlong ki program ai jing pensyai halor ka election hakisni yau hakeleng ka jela Meghalaya. Iba khar kongor ila ong baka jing thmu jong kini ki program kalong ban ai jing hikai halor ka jing pendan kam ya ka kor VVPAT syabaro kinong tap vote haswa ka election Lok Sabha. Ka office jong ka Khadi Village Industries Commission KVIC ka jela Meghalaya henden ka sni kalapan pau ki jing e Quebec kaya kando hakaban pen point ki jing mentoy jong ka Prime Minister's Employment Generation Scheme PMEGP baka ai she ki samla ki bam yo kam yo jam haka jela. Ya kane lapan singaw daw Assistant Director ka KVIC Shillong u Vikram Khandekar haka por ba ula ay ka kaipot trekam jong ka scheme PMEGP ha Meghalaya nakabenta ka samay trekam na do 8,000 khandai 8,000 shipaw ha do 8,000 khat pra khat khandai. U Khandekar ulet ho ya kinong patay khubor bakaladan ka jinghyar ka bakraw ha ki nong yo ya kanika scheme ha ki tay kisnam nakadaw ka jingtlot ki bor panya so lung baka internet bat kiway de. Ula benrap syuk baka jing tray kam jong kanika scheme kalakiw dak pra na shispa ha kasnam pisa tengka 8,000 khat nyaw khat pra kat bana ka benta kisnam 8,000 khat pra khat kandai kalala ban pendap tang arpuai point lai na ka shispa jong ki kam balathmu tat hado menta. Ka commission kala perkhat jeliu bha halor ki daw ki balawan ra ya ka jing bamla ban pentrai bha ya kanika scheme bat kala sheng ya barok kilat ki ban kentiu ya ka jing penpoi ya kanika scheme sha ki samla layathu u Khandekar. Nalor kata u director ka KVIC u VS Bhagul uletho baka KVIC Shillong ringkat ka jinga trailang bat ka District Commerce and Industries Commission kila ai jing kershani ki khenna school bat ki nong seng kam la ka jong ban let che ki training ki babun jait ki ba lapen long ha ki benta ba pher kari India. Syo ulakan turu ya ki nong seng kam bat ki samla bampat yok kam ban apply ya ka scheme PMEGP ka ban yarap ya ki ban yang hala ki jong ki kjan. Ka jingjit nong mikmat thamai ka Shaka Khasi Autonomous District Council bat ka Jainta Hills Autonomous District Council kan nong ha ka arpun nyaw tarik urumpang bat ka jing penbena ya ka result kan nong ha ka ar tarik ulber. Ha ka bayadai bat kane ki bor ki badai pe ya ka jing ya tap vote ha Meghalaya kila shim ya ki lat ban pentik na bakandan ka jing vote per king ya ka an ha ka bayadai bat ka jing penya ya ka election ha kini artli ki district council. Katnat ka badai pe ya ki kam ka district council kala thu bakala batha ya ki returning officer ban vote per king bhai ki kendon ka an bat ban penshi tom ya unu ubapan khen ya ki.
ki kat tu kat ni ki kendon ki bade ban vote ki long ban amsha ya uno ukur tong mi unong that vote ban ra palat ya kasan pau hajar tingka hapla lakhang ru ban penlai ya kinu ki jingera pisa hapo ki scheme MLA lani MP ki work order na ki district council bat ban penbena ya ki scheme thamai tat hadu ondala dep ka election kani kadai ko All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ki pulat ka Assam kiletho bahanin kasni kilayo akem ya Wilson ubalong usnar erang kaseng People's Democratic Council of Karbi Anglong Longri PDCK na district Karbi Anglong ya ka jinglai thenra la penlong da ka kanhuang ki pulat bat ki sipai kari India ha ka thain borlangfa ya tho u Gaurav Upadhyay ubalong u superintendent ki pulit ka district Karbi Anglong. Layo akyam ya Wilson ringkat ki tiar penmensaw ki bakenthop ya ka .22 pistol bat ka magazine layat ho shushu u Upadhyay. U Wilson ula jusha akyam teng ha usnam arhajar khat lai bat arhajar khat san bat udairu udkhat barim jong kaseng Karbi People's Liberation Tigers KPLT ubala ju ya rangti ha ki kam dawa pisa ki kam rabor bat kiwe ki kam runar. Ha Assam ka jingyap jong kibriu nakabadi ikakyat balasniu kalakiu syakalai pusaw ngot ha district Golaghat bat Jorhat. U superintendent ki pulit jong kanika district u Pushpraj Singh uletho ba kani ka jingja kalajah kasni palai baladap hakathan halimarang bat ki pulit kilakem ya sawngut kibriu ki balasuba bakiladi yakakyat balasniu. Shushu ulayatho bakatai kathan kamdam kinu ki jaka balasna kyat hi henrei usuba balawanra yakanika kyat balasniu nashabar na kito ki balakhlat arposawngot kidai na Golaghat bat khandai ngot na Jorhat kidang don bun ngot ru ki brio ki barang don hapo ka jing sumar hakitai ki artli ki jaka ki pulet bat katnat excise kidang penlong ya ka jing toket halor kani ka kam bat haka bayadai bat kani ka jingja u menteri katnat excise u Parimal Sukla Baidia ulabtha ya u additional excise commissioner u Sanjeev Medhi ban penlong ya ka jing toket ka babnya bat ban penpoi ya ka kaifot sha u hapo laisni une u menteri ulah hukum ru ban suspend ya arngot kinong trai katnat excise hadien kani ka jingja ka basmusi ka Impulse NGO Network Meghalaya ringkat ka jinga trailang bat ka BSF kala penlong ya ka program ai jinghikai ban pensyai halor ki kam khai bean ya ki brio la penlong ya kani ka jinga lang ha ka headquarter jong ka BSF ha umpling ikong Rosanna Lingdo ibalong iway ni kinong seng bat idukhat jong ka board of directors jong ka ni ka seng Traymon Ngobha ila ai ki jinghikai bnya halor ki kam khai bean ya ki brio ya ki khna ret ka jingpang HIV AIDS ka kait ka khya jong ki badang khi samla bat halor ka jing kershan ya ka kamai ka ji jong ki nong rap hakinong kendong Kuldeep Saini ubalong u Inspector General ulaong ba ka jing penlong ki bakum kini ki program kathmu banang kham penyar bat pensyai ya ka jing start ka bayadai bat ki kam pahara haki khaput bat ban pentep ya ki jingja ki badang shen haki kam khai bi ain ya ki brio kani ka wanra ru ya kala chaki sipai BSF bakin yathu ya ki jing ya kendu jongki haki jaka trai ki bakendong bat ki bajenjar ka menteri katnat textiles yang ka sarkar India ka Smriti Irani hinen ka sni kala pelai paitba ya ka project integrated large scale farming ka bedai bat ka jingrat ya kinyang rusam ha Arunachal Pradesh kani ka project ka hap hapo ka North East Region Textile Promotion Scheme NERTPS bat an pentrai kam ya ka tang hakisan tali ki district ka jilla ha ka basdang hapo kani ka scheme balabay tingkada ka sarkar pedeng an rap yakin nyang rusam ha ka jaka ka bahe kumba 6000 akar lara kunthop lang ka Irani kaletho ba ka sarkar pedeng kala rai ban ajing rap pisa sha 6000 ngut kinong rap sai rusam hapo ka scheme NERTPS bat kala kula ru bakandam ka jingkai pentbet yaki sap trekam na ka banta kinong rap nyang rusam bat yakinong than jan hapo ka waipat ka scheme balakot samat Menteri kena ki kam korbari ukiran Rijiju uletho baka NERTPS kalong ru ka scheme ka bayarap ban penkop buari ki kenthai bat ka bayarap hakaban ai kam ai jam ula ong ru baka rukam thanjan barim ka bala jule akani ka jilla kala pli kala ka bakraw na ka banta ki kam thanjan ha ka jilla bat kat tungila poisha ka bakut jong ka khubor ka bala wan chapi na